Kumsi benta bandang penklan syusyu ika jingdawa banyo ika jelala jong ke Bapura, ke Hill State People's Democratic Party menta ka khat sautrik unok pra arajar puar, kalapun rungkum ke dukhat bathamai syaka State National Federation of New States, kabre ke syatri ke bakudup yaki nong dawa jela bathamai hapo kari India. Hadian jong kani habay kran murba KP Pangnyang ubariu Presiden ke HSPDP, kibala lej penyesyong kelan mengor lang bat ka kunhun kabadan hapo kalama National Federation of New States, kibadan kumba shipotli kikin hun ya kabala penlong hamaran jantar mantar kabadan hanong ba Delhi haga jingidon lang ringkat bat ka kunhun badawa Garulan. Oxygen justice. No oxygen justice. No rush. No oxygen justice. No rush. No oxygen justice. No rush. Thank you very much. Kalau mentah kesi sauterik jong ni bulan Disember arjar puar kalau ke sisa jing kemau yo ke parti HSPDP haringkat kesatri jong ka National Federation of New States aga bangidai kesin ke baningkong bangiwan bansong dharna hangni dari banginwan hangni aga satri jong ke NS kumashipotli ki kinong dawa ya state ka batmai deng nakalian ji kum ke HSPP mentakasi iwan ang legas mentakasi kalong paringkat bat kinong yalam baro jong party ki candidates ki jongi ki leaders jong party kalong kasi incha state haka parliament lengba kajing kermen ba honorable prime minister Rom jongi Narendra Modi unyo yangi unyo snow yangi untip ya kajing dawa ka jongi bangi ke SSPDP mentala lai po sansnam nadu ka po jong ai hoping nilapu kini kajing dawa bat nilapu bon teli ki memorandum agama nila jointly ngi soy ya memorandum rengkat pat ke GNC baka ya ka Meghalaya NPA ati atli ki state da kajing sup da kajing menjulang kumpali osno mentan ya kajing kren jong ba Nickman marak padai chairman jong ka Garo movement state movement baong bamangi atli ke jai khasi jai tia bargaro indon kajing ya teli bangin phe ya ka atli ke state da kajing kemen bat da kajing sung khandon kan kajing ele ne kan ka violence bat menta kasi ha ka bangi pen mauru bangi la somit sibun teli ke memorandum sya ka sarkar India ban ithuno yangi khasi jai tia kum ka khasi state nang ban penne ya kata ka tin ke jongi ya karitu dustur jongi ya ka sansar khadar tanrai ke jongi ya ka jilong rai ka lo ka siap ke jongi bat tu na ka menta parlok garo in aino ka garulan lani ka garo state kani kalong ka ba menta ka singiwan bandawa hangne aganong ba Delhi Bagai ko bagi sebutan nak kalau umni bagi don hang ni om tang mangi napo Meghalaya kadon ke Garkolan kadon ke Tripalan kadon ke Godalan Banjal Khan Nangta Kabir Dharba Karbi Anglong Kadima Hasa Kukilan Bagiwe te da ka jing telang da ka jing dawalang ha ka teng jong ka ne ka National Federation of Kasi State ngais kai pa ka jing dawa ka jini kala nang klai ban kala nang ya saprang om dai su kum muswa ka bagian di man dari dawa tang la ka jong te nagta ka daw ni ay ka kubor kama khain bahasa ka sokar India bahkan pediang ya ka jing dawa ka jong Habai keran leng baka phone ubak KP Pangnyang ulai thu baka kenhun badawa Garulan kilapan pau bakam don kenu-kenu ke jinge shun ya ka kenhun badawa Khasilan Henry ladaya khlat ru deban ya khlat ka basuk na ka benta ka jingyo nong lang jong baro artli ki jat benriu Bapak yang pi kamu presiden jong ka HSBDP kila pelong itu ka sit-in demonstration apa Delhi ke jantar mantar pila berintu ilam ingi kendiat kalau kum nemo Mantagasi dan kan ka sit-in demonstration jongi ka ni ong kumni hapo ka lama jong ka National Federation of New States te hang ni ngi ka SPDP mantagasi ni kong ngila de sha ban long ka member bapura lengba ka resolution jongi ka SPDP hi po jong ka but ngi don supposedly ki kenhun hapo ka ni ka shatri NFNS
da ka ba nilayo mata ka si ban simanta aga sit in demonstration ba nagalian ka HSPDP haringkat bat ke GMC ka bangi ong ka GMSC mata Garol Land State Movement Committee ya simanta mata ka si ringkat bat ki perlok da ka ba nilekren syai kedar ba po Megalea gidan arteli ikan hun di Bandawa Bandono laga jong ka state halo kanong rim jong ka jingdon arteli ki jai kasih jantia bat Garo people nei te nagalian ka Garolan kala ya syafrang kum tu pat menik mata ka siru kila pen pau syai bangin ya klat suk bat ki kasih jantia perlok om namar ngi isi om namar bangi don ka jing yakun ka jing bom su jumut namar ngi don la kata ka jing long ka jabin riu ka pala kerpang nadu ka tin ka teli nadu kriti rustur wada ka sinsar wada ka sinsar hima wada ka sinsar jongis im ki it ya per na dong sedong tin ka teli habangi dawa ya ka tin kasi kiro hab dawa ka tin garo mo ban itu ka ichidul jongari India habangi dawa na ka banta ban yo ka kam ka jamru kiru ki ong tang san 4% kampat biang yagi garo ni le kasi jentia le ngong kumno ngi khambun pa ngilong tang sa 4% te ban solution ni kita baro ka ngong ka bahangin ya class suk ni class sign kum go we ka ying sipara na ka kami pa ka ju te ngile ken kum ta ba shai ban menta ka sileng ba ka Federation of New States ngila yoru ban pau ya ka surjongi balai ngi dawai ka kasin state bat kalong kum tahi ngil dawa ngi kren ngi slogan lang par khoi ya ka kasin state ya ka garolan ya ka kukilan pergi we ta kata termo ngile dak pani ba ngi dang don kam ba i ki jai ben riu ki ba kerpang haga jinglong tundra haga jinglong kerpang jungi ba ka sarkar India lengba ka ne ka sarkar wa menta lengba prime minister jungi por haga jingtap nyo pho sansnem ka India lade ka jingtap san pho snem ka state ka kum jungi ru de ba nang ban yo ya ka jing sansar hok ka bishar ka bakat kum ka jinglong ka tin ka thali riti store ka de ban ai ta ka jong ka state ala ka jong ka jai ben riu ta ka de ka jing fen jungi pani pha ya ka khubor ka ba shai bha ka strong message ka parliament tengbang idon haga ne ka sidin demonstration hapo jantar mantar ba claim kanu ka jing kulmar claim kanu ka jing yeshurut claim kanu ka jing isi chai ben riu ndai ban penne kentang ila ka jong long kerpang ka ben riu ong ban itu no yang ila ka jong state but supposedly haga ne ka banar jungi mata ka singi ila pen pau se ka parthai jong ka India jungi leng ba ka ne ka singi ba ngitan kam ba ka sarkar India kan riluk ya ka ne ka state reorganization ban thaul ke jong ke state kala dan da pa jing tumu wana du mishwa ke sarkar India ban pa ka ne ka sarkar mentaru idon ke jing kermen ka baskan ba ya ka ne ke jing thaul la ke jong ke state la ke jong ke jing re bakar pam kan long kat kum ke jing itu jong ka constitution jong ka India haka bala sha yingi bandon la ke jong ke state mang idon la ke jong long kerpang akan ga sedin demonstration jong pi munum baya simenta to menta ka singi tang na Meghalaya ka Garolan ka Kasintia state nangta ngidon ngani ka Gorkhaland ngidon ngani ka Kukilan ngidon ngani ka Tripalan nangta ngidon ngani ki we paderu ki yawan kum ka Bodal Khan bat ki we mo te baru la sai ka sinu dang don ki banwan shu te tang mata ka sing la yo bandon pat kum ban rutli ikan hun ki balayo ban ajing kren menina menta ka si te la sai ka dang don su ki we pat te na ka dau la sai ka sing la ban itu pat ya pi itu ki bang don halen tiru ki dang don menta ban ya si menta ni na ka ne ka kan hun ki jong ka NFNS te kanika kanne kanu sui kanika ayu na but mene ke jing kren jungi baru chairman Dr. Munish tamang wong ba yang inde shotang asi balai sai ka singin sa don ka joint signature jong baro ki stakeholder na ka banta ban pha ka jing thoma bandam sha ka sarkar India e la sai ka sing kan salong ka sing ka babut bangin pet kudu ratai lai sai ka sing hi thule ji bum na pang ne thank you